Dan ni kapua pementa syua bangin sedang ikan ni kejing syakri ke jongi dan sengu bahaban kerpa diu sekretari jong kejing sang samla ke jipis not semi bon pensengau hangi yaki program. Reverend Sherman ke program ke kepala penpet hari ke puan kolong kumnya. Sherman hari ke jeseng Reverend Esi Lemba belum Sherman juga jeseng samla ke jipis not semi. Ini akan pulih bat duai Miss Iban Rihon Sinsiang. Ini ada special number. Ni Mr. D. Everyone. Nongkren hari ke jeseng Reverend R. Rapsang. Ini ada choir naga standing synod standing choir. Nong duai tembusan enong sien. Ini ada jing kerku penwai Reverend K.B. Snaitang. But nong ilam jing ruai hari ke jeseng Mr. Viceroy Majau. Selamat dari kolom program. Harga penungkong ngi penpau ke jing sengu ke bakrau yo blay. Blai ngi kini kelat sesisin pat ya ke jing seng samla ke jipis not semngi. Bangin yo ban program ban penlong ya kini ke program. Jong ke jing seng samla ban rakhe ya kini ke sngi yusan de ha kini ke snem ke bamenta. Warap deng jong ke jing ke babun lembaga jia lenti ke jongi hakini ke asnem hendrai ublay omsham asya bagi tak ke broken khanglat ya bangin du ban syakri ublay de kumta sa sisin pat ngi penpau ke jing sngungu yo ublay bol sya ya ke jing seng samla snot ke jongi ban penlong ya kini ke program ke bakerpang hakini ke snem ke bamenta kumta ke basdang ni ai kublay ke pang ru hakini ke por naga benta yakin orang Islam benta baru hapo jong kini ke jingeseng ke bamenta ke bangi sayo ban pelong kini ke por kini Islam benta baru berkerpang ni snowbrom sikade ya ke jingla kloy jongi Reverend R. Rapsang ban long kum ikong san la ni nongkren iban ai ke khubor naga ting ke jong ublay ha kini ke jing syakri jongi ha kini ke por bamenta Reverend R. Rapsang Ilong Rui, di Administrative Secretary, Jongga Kasi Jantia President Assembly, bat iba in charge ru, ya ke jinga seng samla. Kublai sibun pastor i kapor, kabakodor ke jong pi baidan, bat ngi ha ke ni kapor jong ke jing syakri. Bat kumco ru ngi penpau ke jing sngongo kabakrau, ya ke balang put mauri, kabala sya ngi ke jinga seng samla sinot. Ban penblong ya kini ke program ke bakerpang ha kini ke ski ke bakrau jong ki khun samla ha kini ke rikasi jantia ke bai ke jongi ha kini ke ski bar kini ke snem ke bamenta yes ke mu blai nonkat bar ki program baro ke bangin spendap ha kini ke jing syakri ya syuai ke bangin ya syaprang jo kini ke jing syakri tengin pendam ha ke jing duai au blai bokpa jongi ba peneng Kumni sa sisin pat ni wan hakmat ke khet ke jingis nai ke jong me. Kumba mero me i la ke jong ke khet blai ke jong me. Bangi don ha ke ni ke jing ke ba kentang. Ni don ha ke ni ke jaka ke ba kentang ke jong me. Hang ne ha ke balang haput mauri. Kum ki khon samla. Jong ka kasi jantia President Sinod Sepni. Nyai ngo emiau blai bah ke step jo ke sngi ke ba kraw ke balong ke sngi ke ba kerpang jong ki khon samla hapo ke balang ke jong me banra khe ke sngi ke ba kerpang ke youth sunday ha ke snam ke ba menta wala pdeng jo ke jing ba ke jing tenjo ba ke jing ya lenti ke bagina jat nam shamla khang ke lat bangin do no ban syakri me nam ba ke lat ke ba menta au blai ai ngo emi ban punyo ban pelong ke jing syakri kumta uble bas dang jong ni ke jing syakri ni bo ti ha kan hok ti ke jong mi ba men lam mi ke jing syakri hi baro kawai na do bas dang hado bakut no jongka kan mau kerpangi ke nong simenta baro ha ke jing syakri bat kerpang ru i paso ban ai ke jingkren pen kup pen sum pen slap mi da ka bo ba flamen sim ko ke jomi nang ba ko khubor baro kan long kabani dai dur kan kamon jomi ba ka long sha ka khubor ka long ko ka jing bam ke ba ka jaman sim yaki khon samla barki banget baro hakani ke rig ba e jengi ni duangi pan ngi boti ni ke jing syakri ke jengi me blong blai ba tra jeng Jesus Christ menta ka ba bom chukor ru amen
ngin peteng ye ka jing shakri jungi ha ka ni ka por ka bamanta ngin ruai lang ye ka ni ka jing ruai ka ba saus pa khatwe na ka ba thamai bat sanspa alpun riu na got ruai ka ba khamrim ka jing ruai ka bong hei kilok khomi kaloma bakawe haneng ki nongirap kilahajan ngin sa job keleng yang scam bangadon angkat ong uji suhi topen her ka tin shabneng hot dalelairu ka jingruai ka ba saus pa khatwe tungi sumha bani yang lang baro Organika por bamanta pat ngan singubahaban khot emis
iban rihun sinsyang bin sumba ban pulie na ke kting ke jong play bat ban bu ha ke jing duai Shabin ye lit lang khmat jong play ke jing duai ngan puli ka tu ka ni tli ki banta na ka tien ka jong play ya ka bangila ban shem na ka shithi sutitas kala nong ka baar kat khot ka ba nong kong ter ter ka shithi se ki nong kolosai kala nong ka baar kat khot ka ba pra mat kum churu na ka shithi se ki nong Ephesus kala nong ka ba hendreu kat khot ka ba shipho ter ter ki tien ki ba ong kum ni ndrei mami mi tu kren ni kita ki ei ro ki ba dei ya kata ka ching hi kai ba janai ba ki riu temen kin long ki ba sharai ki ba shida ki ba khan adkar ki ba janai ha ka jinget ha ka jing iet ha ka jing yai sha ba kin thei temen kin long kum ju ki ba le khia le don akor hala ka jing long jing em ki ba kran siar lemni ki ba ya la pen long brau ha ka di wan shibun kinong hikai ya ka ba ba bat kila ban hikai ki kan thei samla ban iet ya la ki tengah bat iet ya la ki khon ban long ki ba khan adkar ki ba sngur ki ba trei halayeng ki ba sebun ki ba ko ngu ya la ki tengah ban kren ya ka tien ublay kum churu ki rang ba kham samla to sneng ban long ki ba khan adkar ha ki ei baro da pen i ya la di ka rukom ha ka jing le ba bha hala ka jing hikai da pen i ya ka jing sngur ya ka jing sngo khia to sumar phi yo badon unu uba rong lutino ye phi dala ka jing start per thai ba da ka jing syukor bathala kat bakum ka rukom pateng jong ki prieu kat bakum ki jing hikai jong ka per thai da kat bakum ukres kum ta ha ka bawai no to long phi ki baklan hau trai bat ha ka bor ka jing klan jong u to king no e ki jing king atiar ka jong u blai baro ba phila ban yeng persha ki boi thap usoitan na ba ka jing yale jong ni kam long ye ka snam mat ka do ndre ye ki hima ye ki bor ye ki nong sin shar per thai jong ka ni ka jing dum ye ki jing bam man ba kan jaman sem ha ki chaka beneng na ba kum ta to pin shim haladi ya ka ta ka jing king atiar u blai ba phila ban yeng yele ha ka ka sngi ka sniu ba habala dep ye ki ei baro ban yeng scam kini ki long ki tien ki jong play ngin le langa khama jong play ha ki ching duai ablay ko pa jing ba hap neng ni wan khamat ko jong mi kan rat ba yet ha ka ni step jong ni sngi ban ai ngu kin pai ki jing pas bon ki jong mi ya ki jing don lem ta ka jong mi kin try ba ka jing em ka jong ni But si sien pat ya ka pemela ru kan try ban yalam ni ki kijat ki batalot ki jong ki kom ki khon samla bangila ban kieu ka ni ka yeng ka bantang kho tam e ka jong me try ha ka ni step jong ka ni sngi ai ngo kan try ya me ya ka pemela ri mera sumar ngi ban ngi long kum ni kum bangi long kan try ha padeng ka perthai ka bakum ka ni ka perthai ka ba e ka perthai ka ba dom kin kan rat rengi I ba ka santi play ka jong mi ka don reng kat bat ngi kan try ngi so thu te pa klem ka jing don rap kat ka jong mi ngi nam long kum ni kum bangi long manta ngi yang khmat ki jong me kin troy jisu wat hapedeng ki jing do jing kermen ngi phai la jing ki khmat shami na mar mami hi me long u jing kermen na kam ta jing em ki jong me long u chakari ka bas kem ta ko troy jisu na kam ta jing em ki jong I paro kan troy me long u blei u badai hok ban yo ki jing yaro u bangi ngi dei ban ai ki jing yaro ko troy jisu me long u blei u ba kraw ko troy bat ka jing ye ki jong me ka long mayan bat ka bajleu ko troy ya ka bangi ngim la ban mut dur kum ki breu kan troy hapedeng sngi ki ba e ki ba kum ki ni ro ngi I shisha te pa ba mem siam la I no il jung ki khon ki jong me gen try rei me yai ten leng ti bat me yai alam yangi kum ka jing seng samla sinot gen try bangi yo e ki ni ka lat ban penlong e ki ni ka jing seng ka pakar pang ko try ya ka ba kum ki khon samla ka try jong ka sinot sep ngi bat kum juro ka assembly hi bar ko we ngi yo ban rakhe ya ka sngi ka pakar pang ya ka ba kum ki samla gen try jisu try ba ye ba snai ha ka jing ya lenti ka jongi kum ki breu ta pa bon sien ngila chulan dat no ya me ka try ngila le ki ka balong persha ka mon ka jong me kum ki khon samla ta pa bon sien ngila le ki balong
Kiba pen snow si yami rei ai ngo yami kin kan rat namar ke jing mahas pun ke jong me ya ka mem siam la thau yi ta ki baro rei me dang ri me dang sumar me dang pen long yi kum ni kum bangi long me ai hangi ka kop ke se me ai hangi ka bam ka di me ai hangi ya ki chaka ki bangi ngi yo man buri la jong ki kli ki jong yi kin trai lam da de ki jing ye ki jong me ki jing isnay ka chong making kan rat nginam la ban yo ikini ki baro pabi ye be snay ngi long tangi khon samla ki patalat ta pa hapdeng ka parthai ka badum ka pakum kan ngi dan kam ye ka santi play ka chong me ye ka ban ya lam ye ngi ka tro jisu ye ki jat ki patalat ki chong ngi kan tro ye ka bangi la ban yang scam mag ta chinget ka chong ngi kan tro jisu kini ki sngi ki ba manda ki long ki sngi ki ba ki sngi ki ba janjar ta pa ye ka bakum ki khon samla ta pa ngi haban yang ye le per sha kini ki sngi ba manda ngi dan kam na mar ka tai ka jing ka shan ka chong me ka jing pelen di ka chong me kan try long ma me ka jing shai na ta ka jing em ka chong ki kum khon samla kan try ba ki wei kan yu I ka nuksa ka ba phalang ba ka jing long ka jing em ka chong ki kan try jisu bangin long ki ta ki khon samla ki ba khan adkar ta try ha ka jing em ka chong ki ba man mal ka sngi ki tien ki bangi kran ki jing le ki chong ki kan try jisu kin da long shisha ki ta ki nuksa na kam ta ki preo ki ba yu I ka jing long jing em ka chong ki kum ki khon samla ka try jisu hikai yang I ta pa ka bangi la ban em ka jing em ka ba khoi hikai yang I ta pa ka bangi la ban long ki ta ki khon samla ki bara ka jing shai ka chong me kan try bat ka ba ka par thai ka yang I kan I ka jing shai ka chong me kan ran long lem rang ka bat ni kan try jisu bat kan ka jing shakri ka chong ki kum ki khon samla me I ta pa ba I ha ka ni sngi ba manta ba kan ka chala ka chong ki ka dan ha pa deng ki jing jen jar ka try jisu ka dan ha pa deng ki jing bam suk bam san ka try jisu na mar ka tangi wan ra ya ka khmat ka chong me kan ra ya ka ba men wan ra sa si sien pa ka jing shong suk shong san la ka long ha ka chala ka chong la ka long ha ka ni ka par thai hi par ka wei ka try jisu ya ka ba ma me hi men sun shar da ka jing suk ka try na mar ma me hi me long us em jong ka jing suk u ba a jing suk ka jing em ka chong hi wei baro try ba ye ba bi snai ki khon ki chong me ki ni ki ski ba manda ki ma de ka jing e shimet la ka long ka jing em ka ba kan jaman siam la ka jing long ka jing em ka ba kan jado ka try jisu let ma me kan try jisu ha kan ka manda ka ba ki dan ablai ya ka ba kin yo ka jing pen kot ka chong me kan try ya ka ba kin yo ban ma de ka jing tengen ka chong me shi bon ki khon ki chong me ki la do no ki ba ye ba thon ki chong me jong ki kan try jisu ha ki ni ki sngi ki ba manda long lem no kat ma me kan try jisu kar pang e bat ki ka try ha ki banta ka chong ki ka try jisu let ma me ban pen tengen ma me de ka santi play ka chong me kan try but ai ka jing tengen ka ba kan jablai ka na yo ban rong ha ka do not ka chong ki kan try but kham tam e ka try jisu ye ka ba ngin ru ngin ang yo e ka bor ka try ban yeng scam ha ki ni ki sngi ki ba e ki ba kum ki ne try ba ye ba bi snai kar pang e ngi duai khamat ka chong me na ka ban dai pastor I ban sa sam ya ka kubo na ka tien ka chong me ablai to pen kan tang ba me ye I ka try jisu ya ka wei pa ka wei ki shin ka kan tien ka ba mi na ka shin dor ka chong I kan da long ka ching kar khu na ka ban da ki tu ki preo ki ba yo sngo bat snap ya ka kan try jisu kar khu kar pang e ka do not ka chong I ya ka bangila ban pen kre ka try jisu ban pediang ya ka tien ka chong me ba kan long ka jing hi kai na kam ta chong I lang paro ka try bat kan long ru ka bor ban kar shan yang I ha ki ni ki sngi ki ba sngi ki ba kum ki ni try long ba me ka try jisu u ding du u shan du jong ka jing em ka chong I kar khu ka try jisu pastor ya ka ba u long kan try jisu ushakri ki chong me uba me mela pendan kam na ka por ban sa me ka khubor ka gospel ka chong me kan try jisu ba ka wei pa ka wei kan tien kan ban mi na ka na u ka try jisu kan da long hi ka jing kur khu na ka manta jongi ki pas ngau bat snap ya ka try jisu shimti ma me ka try jisu ki por barang sa ba ro chang ki jing shakri shimti yang ilang baro kan try ki kon ki chong me kat bangin medang ipet ban pen sa ngi hasla jing ri perthai da ka ben man ma bro ken ki rang ta pala sham ki jing em ki jongi ki jing pas ngau se ka pon ka chong me ablai haman ki clip mat haman ki sen jam jong jing em ka chong ngi chule e de ki kam ki balang persha ka mon ka chong me rei sat kho yang ki try ka snam ka chong me ka bel pen mi halor ulum kalbari bangin long ki ba bit kan try ban yang khmat ka chong me ha ka jing wan rcn ka chong snoi bango jong ki try ji su ha ka ni ka step jong ni sngi shem yang ki tang kum nei ka ban ni long shem ka ni ka sngi hi para ka wei ha ka santi ka chong me kan rat ni it amen. Tu blain ker khu ye kani ka jing pule ne ka ting ka jong blai ba ka jing duai ke bangil yo pdiang ha kani ka por ba menta ha kani ka jing shakri ka jongi ni snow brom shi ka de ye ka jing don ka jongi nasta di everyone don ka bangi ni ka por
ringkat bat ke jingruai ke bakerpang. Te kumta ngis ngobrom yikani ke jingdon ringkat ke jongi bat ni. Bagani ke pol kan sungu bahaban kod yi. Pa in sungu bahaban ai. Yike jingruai ke bakerpang ke jongi hakani ke pol bamenta. Kamon jong me ngakwa bangande Pan pensova ya meken kutrai Henrei nga im hang ni ha pertei badap tangki jing kwa brai Bun sien ngapen snow sia metrai Dala dehi ngan om la shisha Ban pen snow pa ya meken ko try ya rap tang ya kamon jong me bangande lang ai shem jin jarne ki jing kai kamon jong me try ngande kat ba jing hang ni kadang sa lai jing kin yai wan ngan yai tur ngam kun ran hang ya kamon jong mi trai ngan de ki bangek blasus pa jong utrai Leila jing in ngendang snow kuslai Wajan ya la jing im ha ki jing sa ka bertei Shushan ya ben Bat le kamon uble Kai kamon jong mi trai ngande Kat ba jing in hang ni kadang sa La jing kin yai wan ngan yai tur ngam ken ran tang ya kamon jong mi trai ngan le kai kamon jong mi trai ngan le kat ba jing hang ni kadang Jing kin yai wan ngan yai tur ngam ken ran tang ya kamon jong mi trai ngan le kai kamon jong mi trai ngan le Ublain gerku, alo gani ke jirwai, ibas don kasur, kebas ngotenat bagi kentin, ibalong ke kubor ike jingim jengi iwei piwei. Ublain gerku nak menta gani ke jirwai. Hagani ke por ke pamenta pat, in poi sini ke benta, keba
kong san jong ni ka jing shakri ka jongi bangin yo snyo iko khubor leng bai pastor ar arab sang so shisen pat kum ka jing seng samla jong ka sinot pen pau ka jing sngongo ka ba krawi pastor deng jong ka jing bon kam ka pelat ya ka ni ka por ka ba koridor bari dan angkat bat ngi kum ka jing seng samla sinot ban sam iku khubor hagabakum kani ka sngi ka ba kraw ba ka ba kerpang jong ki khon samla hagani ka rikasi jantia ka ba iet ka jongi ka team hagani ka snam ka ba menta ka ba ka jinga sang samla kichpi assembly ka bu hagani ka jingra khe ka yusonde hagani ka snam ka long ki kristan ki ba khan adkar ti kum tangel scam hagani ka po ba menta kumaga jinga sang samla sinot kala kerpat i pastor ka mensiam ka bakuloi the one by dan kat by ni kapor te kum tang it scam oblen ya lam ni kapor pengit ya ka bangin sam ka khupor ka ching ka jong play pakan long sha ka ching bam ka bakodor ha ka jing em jungi wei pi wei te kum ta ka ni kapor ba menta an singum ha ban kerpat i pastor ba in singum ha ban ai noi ku khupor hapreng jungi hagani kapor kabamanta. Ni Reverend S.C. Lemba, ibilong usherman joga jikseng samla sinot KJP sepmi kejongi, ai kublai neng kong efi, rengkat eki kentun pediang kentun bat ki kentun joga juk penditu kejong pianga, hapdeng jungi lang baro. Ai kublai ru ya ki nongkit kam jong ka jikseng samla bat kumju kerpang ya i Reverend Kebis Naitang i belong who in charge jong ka jikseng samla jong ka sinot sepgi ka jongi hagi di kepor ai kublai ru ya ki paranoia shibenta ki be don lang hagi ni ka jing shekri bat kibadon la kajong ka banta ya ka bangin sakhi bat ngin punan borom yo blai leng ba ni ka jing shakri ka jogi yo blai sisyang asngo e hadu kata ya ka jing sang samla sinot ka jogi ka bajukan mau bat ban shat hanga nagapor shagapor ya ki banta ki ba pher nadu ki jing eket ya ke kam ka jong blai hadu ki banta jo ka jing shukri blai ki bangala yo mat lang ba ka jing kan mau it ka jong fi lai sia ka por ka bala ong inga menta namar ngi sngutu baro bagade ka por pandemic hai por belengkot adin ba ka sorkar kalapan bena bala sya ban pligi mandireng kat ki kat du ka diges opi nagaliang jo ki jing samlaru Filafon yang alang by secretary, bat ngasngeu bangamla ban kentat, la sisya ngadon hapdeng kijing bunkam. Rei ngasngeu bakadi kalong kajing khot it kajong pi kajing sesamla, bat kalong ru kamtam kamon kajong belai, made doreng kat bat pi. Bat ban same kani ka kubor hapdeng jo pi kani ka por. Ngai kublai ru ya gitu baro, kibala ban yo i, bat ban sengap. Ya kini ke kubor, ha kini ke step, jong kini ke segi youth Sunday, ha ke keteng ke batiang tam, ka jong utrai jongi uJesu Kristus. Sisya, kom ke jeseng samla ke jibe assembly ke jipun kre ya ke tim na ke por na ke snem se ke snem, bat ha kini ke snem ru kalapan kre ya ke tim. Kabaong ki Kristan ki bakhan adkar ya kabala pensung nong rem kat kum ka city shau titas kalandong ka baar ka khot ka ban rio bat day ha ka di ka snem ru bana kaliang jo ka jingseng samla KHB assembly kalapan kre ru ya ka team song ha ka ba baro sikata day ki jingseng samla lagi balang kat ki bala ai ki chupan kre hidaladi Mrai hoit kadon ka jing bombit bombiang
nama ka don ka jing thot leng ba ka ni ka pandemic hai ka ba don ki bala yo ye ka ni ka team song bat don ru ki bompat sim la yo bat la don ru ka jing purun bet na ka leng dong ka kichi assembly hai ka jing shisha ban penyo no ye ka team sisnem shwa nang ba ha ka youth sunday ngila ban pen bena no ye ka team ka ba dei hai ka we pat ka snem ka ba but te ya ka niru namar ka jing pen thut jo ka pandemic ngim sim la ban yo ban pentri ka bahaya ka kermen bahai ka snem ka madang wan ngin sala ya ka ba nginang le kham janai te bat nga simro ye ka ni ka kabu ban kerkhu kerdo ye pi baro ki je sang samla ki badon po jong ka KJP sinot sepgi ka jongi ki badon po ka KJP sinot mengi bat apo upot usam jong ka jing sang samla KJP assembly hi baru ka wei to ble un kerkhu ya ka ni ka tayo hi baru ka wei ka ba kerpang ka jong fi ka youth week and youth sunday bat bangin mi na ka di ka tayo ki breu ki balayo bor thamai pat hai ki jingmot hai ki donot bat hai ki met ki jongi rukum jo te ka ni ka por ngin ya phai se ka ktien ka jo blai bat ka nongrem na ka ktien ka jo blai ya ka ba nga la seng ka long kat kum ka sithi jong wa su pol ka ba ning kong se ki dong rom o se ki nong koren ka lenong ka ba khandai ka de khot ki ba arpu saw do arpu nyeu ki kan tien ki ba ong kum ni hato phim youtube ba kita ki ba ya phet ha ka jing ya phet thong ki ya phet baro ken rei tang uwe updiang ya ka price to ya phet kum ta ba phin dup yo te wei pa wei ba pan e usha ya ki e baro ma ki shisha khanang ba kin yo ka pan sngiat ba pot Henry mangi ia ka bom ot ken nga namar kata nga phet kum ta ken kum bada ka ba arta tien kum ta nga ya tanra kum uba sho ka ya ka suin Henry nga pansitom khop ya la ka met bat nga ya lam raw ya ka ken yo ba kumno ri kumno andalala ya lap haki wei ngan je long ya la de ya ubala kentait no tangkat tu kan ni sepang kan ni ke sithi ha ka ba dei ba ka phang ye ka ba nga mot ye ka ban kren ye ka balang ha korin la seng ha ka jing le jalap missionary ka ba ar la ni ka second missionary journey jong upol but lesi la tho ye ka ni ka sithi sha ka ni ka sithi pat Day house nem san pusan edi hagapor ka jingle jalap missionary ka balai ka jong upol ka jaka ka baga ni ka nongba korin ka don hagata ka jaka ka babet ka babiang bahan na ka benta ka khai ka pateng ka jongka but day na ka takadaw Bagadon kaspa ba agani ka nong ba barengkat bat kani kaspa ba kawanra ya ka jing pahu pahai bat ka weipat ka bas ngusi ka long ba rengkat bat kaspa kawanra ru ya ka jing ka bathala ka bathalen kidon ka phrase ka bajuong to live like a Corinthian meant to live in cross immortality Kamamot manong ba ban kum unong korin kata kalong bangin hagajing thala thalen kibabon jaj bat kibabon rukom pila ban syam ya katangan pule kalong kabadon kaming iban tip katkum kadi ka sithi saka jo ka sithi ka ban kong dinong korin ka lanong ka ban rew ka de khot ka ba khandai hadu khatwei ka de khot ka ba khandai hadu khatwei ne phim tip bagi bom hok kinom yo ya ka himau belai te watsya ba on su korno yo pi
ki ba ya kai kan thei lemne ki ba ya mane blai thala lemne ki ba klem lemne ki ba rang long kan thei lemne ki ba ya le sang si parashin rang lemne ki ba tu lemne ki ba ikwa la lot lemne ki ba bu aj lemne ki ba kren ben lemne ki ba khwan tam kin om yo ken ye ka himau blai bat ka khot ka ba khat wei ka ong bat don na phi ki bala julong kum kita hanrei la sach ya phi hanrei la pen khut ya phi hanrei la pen san ya phi ha ka kerteng u Jesu Christ u bau trai bat dau men sim u blai jongi kata kalong ka jing em jong ki nong koren bat ka background jong ki nong koren bat ha ka ni ka balang kum ka long ha ki juk ki bamenta kum taru don ha ka ni ka juk ka balang balaju ong ya ka the most problematic church ka balang ka ba bontam ki jing ki badon ha ka ti da ka ba puli ka ni ka city ka ni rap ingiru ban soft ya ki jing ki badon ha ki ni ki sngi bat ki ba ya stream hadu kata hagni ka dekot ka ba arpusau absu polong hato phim tip wong hato phim tip bagi tai ki ba ya phet hagata ka jing ya phet thong balai wong hato phim tip absu pol ya ledi umdei unong koren namar hang ni absu pol ukdeu ya kata ka wei ka games ka badon hagni ka dongba ya kata ka jing ya sport ka bagi khot kerteng ka Eastman Games ka bala jupenlong hagani ka nongba sisen man la ka arsnem hoi don ki commentary ki batho sisen man ka lai snem ru to compare kata la ka long ar la ni lai hanrei ka ni Eastman Games la jupenlong hagani ka nongba absu polo long ubri uba start nang ban penwan ya ka jing temu ka jong u ai da ka ni ka nuksa wong hato phim tip ba kita ki bia phet thong hagani Eastman Games long ba ki don ki ni ki sports la da pipule hagani ki de khot kum ka jing ya mare thong ka don ru hagani ka Eastman Games kum ka boxing hang tu wong ngam ju ya tenra kai ka mut ka fight ka tu kinang batai ki ong ba kadai ka boxing ndai bang ya tenra kai ya kale air wong ban su syok kai ya kale air ndai kum kita ki shadowy boxer ki ba su kawang susah lakasa hang ning ilap ki don kini ki items ki ba khampau khmat ba kum ka boxing bat kani ka race but hagani ka Eastman Games la yatho ba ka prize ka ba ki yo kalong tang uwei uba job hanrei ki babon ki long ki barem kani kadai ru kaju ka moto jong ka Olympics kaju ka modern day Olympics haga ba ki ju khamban ba ka ba kham kong san hi kadai ka participation na marmla banlong ba baro kinyo ya ka prize laki ai hadu lightly ki kerdan mo ka ba nengkong ka ba arbat ka ba lai gold, silver and bronze. Hnrei mla ban long. Hnrei haka di Eastman Games long. Baka prize ro kaba kiki ai. Idei tang itai laurel wreath. Idei kikan jasla. Ibala than kum ka pansngiat kum ka crown. Ban pen pong. Ibalong tang perishable crown. Ibalong tang itai pansngiat. Iban utno. Namar kikan jasla. Kikin jajur, kikin jajing thong barok kin sa puut no. Nrei la shisha, ia ka nam jong unong job, hagani ka Eastman Games la immortalize ya u. La yakin mau burom si jiunom, dai kinong korin. Absupol, haba open kan mau ya kani ka Eastman Games, umut ban khot ya kini kinong Korin lanai ki parbanget ha Korin bakin ya join hakani ka Eastman Games. Hnrei ka jing khot jong apusupol ka long la de pipet na ki de khot ki ba arpusan ter u khot ye ki nong Korin bakin wan ya ka bakin join pat
hagaway ka res kum ki Kristan. Kani ka invitation ka long ka basngut nat pa habangi ang perkat jelew ka di. Hende ngala pule ka background jong kinong koren. Habangi ngi kren sapang kitu ki breu kaway ka badon hakmat jongi ka long ban condemn ya kitu ki breu. Henry ka gospel ka jong Jesus Christ. Kamlong kumta. Ka gospel jong Jesus Christ ka khot it kampalat penban ban ya kita ki balaju long kumta. Bat kani ka bentaru kadai ka ansar. Ya ki jing ki badon hagi di kisngi. Ki bagi beriu haba ki le ki kam thala ki kam baman ki balong unbiblical, unnatural, ki bom ya dei bat ka an mariang ka an belai bat kat kum ka tin chu belai henrei ki wat ya ka ban legalize ka ban pelong an ya ka lan dia ban decriminalize ya ka ban nom kencu ya ka kum ka crime lan kum ka kamboman henrei hang ni ha ka jing shai jong ka Bible ngilap bau absupol wong wat yang mare syu ya ka tu ka res ukam ban scam rei wong wanno mentapi baro join no hagani ka res Kristan ka jongi hagaba nom don nong rem mano ru lada ngila ya mare baha baro ngin yo ya kata ka pansngiat ka burom ya kata ka price ka bom sep no lani ya ka bom judu no ka tin sung ublehi ka jukren ba ya kani ka jing im jongi laju nyeu ya ka kum ka res ha ka jing im kum ka jing ya phet thong ha ka jing im ka jongi ka bosotanat ka sithi seki hebru ka lanong ka ba khat ar ka khot ka man kong ong kum ni na ba kum ta mangiru habala ker te wearing ida ulu o kisaki kat de tongin bread no ya ka jing pen wet baro bat ya kata ka pop ka ba sites no hangi bat tongin ya phet da ka jing ya sya ya ka jing phet thong ya ka bala bu akmat chongi ngap ndei tang ya ki nong koren henrei wat ya ki ni ki parabangai hagen ki city ki hebru la khot kum joi bangi don ki sakhi kata da ki rukhot ki jongi ki pa jongi ki bala let no se khabat namal kata tong ini no ya kita ki pop ki bas no hangi bat tong ini ya wan no bat ngin ya phet no da ka jing ya sya ya ka jing ya phet thong ya ka bala bu akmat jongi para benget hagi ni ka por nga khot yang ilang baro langi don hagano gono ka jinglong jong ka jing em langi don hagano gono ka stage lan ke age group hagano gono ka rita jong ka jing em ka jongi ngim dai ban kan taj ya ka ni ka res ya ka ni ka jing ya phet thong compare langi long kumno ngi dei ban join hagani ka res kham tam yangi ki Kristan ki balas dang bandu mensim no kumbalong kini ki parbengai akashiti ki hebru ngim dei ban sengu du mensim no namar ka wei na ki bas new tam haga jingi mare res Kristan ka long bat ka ba ngimla banle ARUM kalong yakitu ki bomon setia ya ka ban join hagani ka res kata kadai ka tragedy kata kalong ka jingi abdu ka bangimla banle ARUM snewit ban perkat bahagani la khot yangi kumba utita sru ukhot yaki para bangai baro hagano ka age group ka jongki bakin long ki ba adkar bat hagani ka bentaru ngin lap haga benta ka baar haga benta ka baar kito khot ki ba ar pusan ka ong te wei pa wei uba pen usya ya ki baro te wei pa wei uba pen usya ya ki baro para bagai kani ka dekhot ka bar pesan lada fi pule ka kot ba pareng nga sautanat ban pule na ka study Bible la jong na ka KJV King James Version o ka jonga ka di ka New King James Version but day na kani ka King James Version do balapan kelai ka ya kani ka
kot ba kasih ke jongi hang ni wong te away pa away uba pen kaktin pen hang ni kemut te away pa away uba ya compete uba rung hang ni ka competition uba ya compete haga race hang ta kaktin kasih ke ja hang ni ka race hang ni ka jing ya fet thong te away pa away uba pen la ne uba compete hang ni ka jing ya mere thong usha ya ki ai baro kan ni ka kaktin sha ya ki ai baro sha hang ne da fi pe biang na ka ju ka version ni ka New King James version ko ong temperate ya la de kawan ki ka kaktin temperance usha shitom kamot open ya la de usha ya ki jing baro ya ki jing sneu baro ki ba wan ha ka jing ka jong u parwangai hang ni ngiyo ka kaktin temperance nagi kentin baro ki batai ya ka di ka jinglong adekar kan ni ka kentin temperance kalalong ka kentin kabalalong do long snam ha ka balang presbyterian ka jongi kalalong ka kentin presbyterian ni ka babun ki wei ki bor balang lese kim don ha ki ji kran ngilaman ong adekar ka bor lo lade bat kum tater nei lo de fi ken ha ki ji seng la pendon kamru bandon ki jinga seng temperance ki ong mo ki temperance conference bat ngai ku blay ya ke jiseng gente ya ki long kumi ki bala long champion na ka benta ka ni ga kos ban ya le persya ya ki jing sneu ki ba penkerni ya ka jing jongi ki ba te mrao hoj aga balang ka bangadon iju don ji seng temperance man ka kuartar kata man balong sakramen man ke kuartar haka ji seng samla ngiyo ka ji seng temperance bat ya gene laya pelong lang bat ka ji seng gentei namari ki pastor ki bahaswa jonga ki long ki barublai kata ki pa jong ka balang ki yo i bagi samla ki mla ban klem kani ka jing kabalong adekar klem ke temperance himla setia ia ka bapin hang ni ru long bahabangi rung hagani ka res kabangi dei ban rung kabadai ka mos yangi ladangi kwa banyo ia kata ka price bat kabangi dei ban kwa ngidon kampat ia ka jing adekar ia ka jing adekar kabalabu agi kentin ki bapher ki jongkah ngas ngungu sibon ni ki pastor ki jongi ki balatho agi di pateng Kristan ki issue jong Agust bat September ki balatho sibon nama ngayatho api kum ki samla bat baro ki parbenget ba man kasnem hasma jong ka youth week ni jupan mi haka pateng Kristan kata kamut au benai August ya ki jing tho ke be dei bat ka thim nga kan tu ya pi dei ban pule jing mot wat shisha ka don ka jing pentut haka liang jong ni ka pandemic haka be dei bat ka jing pen mi biang por hoj kala don ka jing slam haka ni ka slam hanrei na ka benta kani ka youth week ngilaya penbe sitom nama kada kajing snai ublay ngalong ru editor nta joko pada Kristan ngilaya tray sitom rengkat bagi nong tray jungi jong ka press ban penmi biang por ya kani kathim bal ada pin pule ang tu ngan pule ang ni katu kat ni kajing batai ya kani ka ketin adekar ngan pule bat gaktin pareng ba gaktin kasi namar bon ngi sautur oktin kas pareng kenang kan long ka basyayangi tengin kamya plejing mot katu ka di por halo jo ka di kentin kan adekar haga Greek kani ka wan ga gaktin Greek ka ba kiong ka sophron haga English kamut prudent moderate self-control, temperate, of a sound and well-balanced mind.
curbing one's desire and impulses. But agaktin kasi kani kamot kajing adekar, kaba pikir, but let sumaria ka ay, kajing im kaba perkat baha, kaba sensarya la kajing kwa, but jing sngeu, kaba sensar baha, ialah de. Uyuri pedes ukot ya kani kajing kan adekar, kajing ai kaba bahatam, kaba ublay ula ai ia kibreu. Socrates ukot ya ka, umau nong rem jong ka jinglong jing em babha, umau nong rem jong ka jinglong jing em babha. Xenophon pat loong baka jingkan adekar kalalong ka mensim ka bakyar na ka basniu, ka mensim ka bakyar na ka basniu, om day tang haba ya ka basniu la banyo i, henrei wat haba om don mano manoro bayo i ya ka. Hang ni ngakwa ruban pensyai susu don ki boong ba kan adekar kamot ndai ba kang tedam lada di ru di kendiat lada mat ru mat kendiat long pop tang haba di bun haba lakum le bun ndai yang ni ka kan adekar kamot nengkong baya ka bas niu ru ka ba kendiat ru mlong wadai kena ru laju penruai wong ko kena barit watu jong kibreu mo watu jong kibreu namar tang ibarit ro itai long ibasniu mo kabasniu te kabasniu handai kajing kan adekar wat ya kaba baharu ko ong bapi dei ban le adekar subu mentala da pi bam ya kajing bam su bam palat kajing bam kolong kabadan kami ka met ka bible ka penrem ya kajing bam kangar lada pisu tia le mobile baru simit ru ya le games kajing tia kapor tia kadi kapor gentang bau beleu la ai ne lada pisu tia kat hadu ba sautrate segi khamat ta sagamet sagapat ta lut kajing im bat kapor ka jongpi kata kamlong adekar syu kamlong gentang syu kami hap syu bat kajing bu bet jong blei ya ka sengi bat ya ka bit wat ya ka babaharo pimla te lada pi paria ro andrei wong wat ju bon ketin bit bat ju blab blab bai sniu mo ka ketin biong lada sus am ro giong bas am pisu kren palat ro giong tu labo aj iman bom adekar su kinau ladi iman kata kalong uni Xenophon ula ongi ka ei ka babahatam buang baka di ka mensim ka bakiar na ka basneho lalong ka bangila ban yo i haba yo i lane wat habangim yo iru ka borsen charlotte halor jong transpat ubataya ka kum ka borsen charlotte halor jong ki jingkwa brai bat ki jing terang kumta bakin om yo le kin om yo ei like nakata ka an bat ka jing pensyong nia bap diang bat bapen scam ngim dai ban sya kari obar ban su syara haki lat jong ki jing ngeu jong ki diki jing bot jongi lane haki jing jia jong ki ei ki bat don saudong jongi ngia ban long ki briu ki bapen syong nia bat ki bapen scam ha ialah ke jong ka jing mut ka jing perkat ka jongi hoi don ru ki babatai bakani kaktin kan adekar kawan aga kaktin krik kabahakat kom kijing penya fair ya karu kom long ke kramar nengal ong naga sofron nrei mentala ruban ong ika sofronain kata kabala pen kelas aga kaktin pareng kawang sober minded lana self control but lada bu aga weipat ka kentin kasi kababot kabasumar bha kabasumar bha ialah di kani ka bentah dong ka ketin adekar wabsupol ubatai kam syai susu hak tu ka khot ka ba arpunyeu mo absupol udai urustad udai sekolah hangtei wong ngasya nga temperate hak tu khot ka ba arpunyeu ong susu henrei ngapen sitom kop ialah ka met but hakani ka kot ba pareng ka balak kedeu mene kong
I discipline my body and I bring it into subjection. Sengap. Kadai ka self-discipline. Kinang batay. Yaga ketin ada gar kiong. Ada visu limit. Hagi tu ki kentin ki walong sekmat baro. Lesi ki jingmut ki long ki berit. Kimla akot ka dia ka jingmut ka ba shitli ka ba dap. Jong ka jingmut jong ka ketin kan ada gar. Kini kinang batay ki bahagi juk ki babanta ki kam batay. Baga ketin ada gar. Kaya kot tarajur. Kaya biang terjur, bat kani ke kentin disiplin. Apa sepolang ni abu ukuran ni ke disiplin, wong sendon ni ke self discipline. Ngapan si Tom Kop ialah kamet ke self discipline. Kam day ke disiplin jong no, henry ke jong ngahi ialah ke jong ke jing im. Ke jong ngahi ialah ke jong ke jing im. Kani ka self-discipline, haba ong ka ketin adkar giong, ngis ngeutu baka teu ya ka lenti ka bagi pej perman, bat ngi kai la ka jong ka jing im man la ka sngi, ka bangi yaj ha ka lenti ka badai, ha ka ketin nang wai ngi kot self-discipline, haba ngi pej ya ka di ka kentin ki don arbenta, ka wai ki ong ka self, ha ka bangi ong self ka teu ya ka jing im shimet ne ya la de. Kateu ya way ne ka way ka beriu. But ka kentin disiplin, ka day na ka kentin Latin disiplina, ka bamot instruction and training. Kiday ki jing betha, but ki jing bentebit. Ki jing betha, but ki jing bentebit. Kani ka kentin la shimru na ka kentin tenrai ka bang disere ka bamot ban yo jing tip. Bapin yo jing tip. Pidon kam shibun ia ke disiplin. Man ngakwa ban atru agni ke por. Ya fi ki modern day youth ki samla ka cuk mentak hamtam. Ki wala sedang ban roy ki babun ki liang henrai ban plop ha ke por. Wat ngi susi ba wat ki no sensyar jong ngi rebon sen ki syakren ni kani. Ba kata ke jinglong adekar jong ki kamdon ha ka liang ke por mo. Ka punctuality. Kabalong ka spa kabakor tam kabau bleu ayangi bangi day ban long adkar haga bangi ngi pedon kam ya ka. Kaktin kelum jong ka self discipline ka teu ya ka jinglong adkar ya la ka jong ka jing em ban ngap bat ban yo jing ikai haga lenti ka badai habaro ki benta. Kata kalong nadu ka por ka bangi ki na ka batia. Hadu banda sep ka sngi. Nadu kapor bangidang lung ha kajingelam ki balahe, hadu banginda rangba batemen. Ka self discipline ka long ka bakongsan, ka batheu ya kajingya ine, lane kajing la hagi kaman te lakam ya kajing ya kajing sngew ha kajing mut jing berkat. Ha ka baya dei bat ka kam, lane ka kamai kaji, ne ka pule ka puthi. Kadai kajing la jongi ban ya ine ha kita ki pelan ki bangi temu, lane bu lanengi invest ban pen urlong sisya urok ubang itipat ba atau Dwayne Johnson wrestler belalong aktor berem tam mentah Hollywood uni uang all successes begin with self discipline. All successes begin with discipline, with self discipline. It starts with you. Baru kijing job kasdang dagabangi pelong adekar yaladi bat kasdang bat pihi kasdang napi lading yai ne ya ka self discipline na ka jing em ken pelong yang ikum ki samla ban yai yo man sem bat ngila ban pun urlong ya ka jing pos new lani ya ka jing angnut ban long ki ba job u John C. Maxwell uwe na ginong thokot u pastor but u nongkren u bana Amerika uong. Success doesn't just happen. You have to be intentional about it, and that takes discipline. Hune u pastor u John C. Maxwell uong. Baka jingchap kam sujia la ka jia kumto. Lani kam de ka jingjia rengkat. Pihap banda temu banda mut ya ka.
but kani ka dawa ia ka self discipline ka jongpi kamut angni baka jingjob kanong wansuk angi hanrai ngihap banda puson banda tresitom bat ban yo yaka ngihap anlong adkar bat la ka jong ka jingim kumta ka jingjob ka theo nadu ka por bangis dang man penbej ila ka jing thia bat day hangni ka jing tresitom ka sedang ka jingjob ka sedang nadu ka bangi penbej ila ka jong ka jing thia sngap nadu bangi thia hadu banginda thia hanrei kani ki susi babon ki samla ki la rem nadu ban thia bat hadu ban ki kani ke thia man daga snem ka kren jur bahaya ngi haringi mut ban long ki nong job ka self discipline ka ya dei bah bat ka bor halalode kani ka will power ka bangi ong ka will power ya sidon bat ki foreigners te por puli UBS puni kuat ka kentai ka don ya kani ka will power ya kani ka bor jong ka chingmon ka jong ka bak lan bah ngai lengo bangi bunsin ngim patip suri ka di ka will power ka mut ayu ka ni ka will power ngim tip hiro bat ngim don hiro ngisukli paralok pipin pule kata ladai perlok yang hooi obayo perlok giale ladai perlok isang eno kena dan kipareng jongi kipara kasih de kaburam ki balalet kat ya kam sipai ndai bawan pai no perlok wan pai lang keni barok kelong namar ngim don ka will power bat ka will power ngim la ban yo namar bangim don ya ka disiplin ka bor halor ladi kabatay ka jingla ka jongi simet ban yaine agatong ban yaine agatong handrei ka rukom im adkar self discipline kadai ka ba pin shim ya ka sinjam ka ba ne haki por baro ban kampun bahaya ka bor halolode kumtangis ngutu kini baro ar self discipline bat ka will power ka yai rengkat Absupol wong ngapan sitom kap ialah kejong kamet. Kenika ong John Wesley wong gumni, wong strict discipline of body, mind and soul is essential to the Christian life. Without it, we will never be what God intends us to be. Kacing long perking haga discipline. Hagaliang jong ka met, jong ka jingmut jong perkat, bat hagaliang jong ka nika mensim. Kalong ka badon kam ha, na ka benda ka jingem Kristan, klem maka nginom la banlong kita ki bau blay utmu yang iban long. John Wesley wong sushu, wong Saint Paul was scientifically an elect person, and yet he declares it was possible he might himself become disqualified. Wang bau Saint Paul ulati kenahi bau day ubriu ubala jit jong ublay Andrei udang penbena wang bal yo habang alaya lap yagi way ngan dia long basyakan taj rade une sim sting sim bat kan sting ya laga jong ka ching em habau perkat naga benta kata ka jinga maria thong ka jong u lau lalong nong ya lap uba krautam na kini nong ya lap ki ba ublay ula penmi uba lala ban penwan si bon ki mensem ndai une berkat ya la ka jong ka jingem ngiro ngidon kam kani ka thiem ka khot yangi bangi ngidei ban perkat hai la ka jong ka jingem kani ka long personal hagwi ka liang ka long collective gitu ki ba la khot man na sa ka diga res Andai hagawai kaliang pat kani kalong personal bah, kalong simet jing em bangingi day ia ka bangingin perkat namar balay ngam kwa ban slam haji syah ki don bun ki bangangan ong kani ka jinglong adkar ka lenno ia ka jingbom ru balay bat ia ki jing kwa berai ka bertai
titas kelenong ke baar ke dekat kat ar. Bat kani ke jinglong dekar kaya rap yangi ban im hok bat bariu blei hagani ke perthei ke babentah. Ka bagi ni ki jinglong ki lasdang bandu te haga jing im kristan jongi. Ban im hok bat ban long ki bariu blei. Bat bengila ban leno ya ka jinglong ru blei. Bat ya ka jing kwa brai jong ka do baro. Ka bolong kat ma ka ba krautam jong ki kon samla. Bat wat ya ki bala heru kumju. Naman ngidang imti haga do. Haga ni keju ke dekat kabar penyewang. Nang bangan yo ia kata ke price. Wong ngapen si tom kop ia la ke jong ke mat. Ngapen si tom kop ia la ke jong ke mat. Kitu ke baju la sports bat ki bada it sports sisya. Bat ki bal IT sisya na ke benda ke sports. Pisu tu kat no pi pen si tom ia ke mat ke jong pi. Naga benda ka sports. Wat ka portia ka porki. Kada don mo. Bat kat no pi pen sitom pi pen mix app pi pen touch ya ka met pi pen tebit ya la de pi sya skor diang ya ki jing pen betha jong ki coach baro. Ngam de profesional de ula de amateur agi leng sports. Bat ngasutu bahaya ki di ki baro. Hadu kat no khamtam gitu ki profesional ki le ya kadi. Ka bangimla su ban mudur. Kenang ban yo ya kata ka price. Ka bainong jom ka jingkan adekar. Ha ka jing ya mare thong. Kani kadi ka benta ka bakhaddu. Ka balai ba ka bakhaddu. Ka bainong jom ka jingkan adekar. Ha ka jing ya mare thong jom ka jing im ka jongi. Absu Paul uju ubakot hagis ngi ki bakhadu joga jing em jogu hashwa ya ka bon sha ya ka jing yap martar ka jogu nam de ka gospel wang ngalaya le ya kata ka jing le babhama ngala pendap ya la ka jing pet ngala ri la ka jong ka jingat bat nadu mentala bu ya nga ya kata ka pan sngiat ka hok arti moti saunyau ngalaya le ya kata ka jing le babha ngalaya pet ya ka diga res jong ka jing im kristan ka jonga menta ka don ka ni ka pansgiat ka hok ka pansgiat ka hok ya ka balapan kre na ka benta jong uju nong tho hakasiti ki thaslani ka nong ka baar ka dekhot ka bakhat khandai wong kum ni namar ka long ka jing kermen jongi lani ka jing komen, lani ka pansngiat ka jing le buram. Om mafia khamat u Jesu Christ u bau trai jongi hakata ka jing wan jong u. Kani ka long ka jing kermen, kani ka long ka jing komen, kani ka long ka pansngiat ka jongi. Om mafi hakmat u Jesu Christ u bau trai jongi hakata ka jing wan jong u. Absu Paul ulong passionate palat. Ia lagi jong ki nong buat ki jong uit palat baduda kwa ba baro kini omat ia ka di ka pans giat ka jing em as ngau tenat bau niu ba it yangi hagis ngi jing long temen wong ngala pendap ia ka jing pet bat nadu mentala bu yanga ia kata ka pans ngiat jong ka hok parwanget utitasru habau khot ya gitu ki parbangai ki janguban long ki ba tekar kat kum ka sithi ka ba ar nadu ka khot ka ba khat lai der der ki jing thmu ba kong san jong u ki theu ya ka ni ka ju wang ki ba ya khmi lenti ki ba ya khmi ya kata ka jingker men basuk bat ya ka jing mi pau ka buram jong u blai ba krau bat u Jesu Christ unong pen em jongi ubal IT no eladi na ka benta jongi baun ya suspa no yangi na ka jing bom hok baro bat baun pen khuj halade hi yo patlang ban long ka nong kon ti jong u hi uba shit hem ya ka jing le ba ba o ngai ngu yo blai bakan ni kapan ngat kam dei tang ya ki ba hok Henry
ya kiba pop kham tam eru kiba layo ban siuspa kiba layo ban sait dagas nam kiba layo ya ka ban pen khuit no dau Jesus Kristi halor joga ting pana ngem sim im adekar bat pen si tom lalu la ka joga met rengi ton naman ngi don ki jingkar men kiba kat kide lada kam don ka bainong na ka benta jongi balei ngin pen si tom yalade hadu kata Henry kita kijing pen si tom ki jongi kiba sipor kim long haban saya nu jor bat kata ka bainong ka bangingin sayo ngaju berkat ban ngaju ongro balada ka bakut ka jing im jongi ka long tangkum ne bangi mat hagani ka perthai jenjar ka perthai jing perthai jing pang ka perthai jing bom hun ladang im yo ya kata ka beneng kan mentoy ayu yangi hagani ki sngi baladon dagini ki duplicate ki don sibon ki fantasies ki jing mudur ki bala kring sibon ki samla bade ki kena ki baru kelong duplicate sudah but what ya kan ka dor jong ka beneng ro bonsin la weng na ki jing mut ki jing berkat jongi ban persutu baka beneng jongi ka dei mentah ki social media hagi internet bat hagi way ngesu siap ting ban khot pen sitom ya kata ka jing kan adekar kam ya poi shado Andre ujim rip suang if heaven's not my home then Lord what will I do lada ka beneng kam dei ka ying song jonga atrai kumno ngan le kene ka dei ban rung hagi jing mut ke jing berkat ke jogi baro uwe unong yelap nang man hakatai ka sunde uang lada ka beneng kam dei ka jaga song ke jongi kan mentoi ayu ka jing long kristan jongi lada ngim yo ya kata ka bainong ka bau blai ula khot na ka benta jongi so si sin pat haban pun kut ya gadi ka jingkran ke jonga kani ka long ka jingkhot namar kata ya baro ki kristan la ka long hakano ka kerdan do ka jing em jogi la ka long hakano ka jinglong jong ka jing em ka jongi tungin wan syakmat ublai lengba kani ka tim jong ka yut sonde ukhot sobhai ngi baro mangin rung sa ka di ka jing phet thong namar ka bor ha ka ba khaddu ka ba ngi su kumno ngin la ban yo yang ni ka jing long adekar kani ka bor ublai la kular lupa katkum ka siti sagi kalatia ka lenong ka basan ka dekhot arpu ar kong kani ka dei uso jong mensim ka bor halo la de panau blai panau mensim akut un aingi ya gadi ka bor bangila badyo ublay un kerku na ka ka burom ka jongu amen Blajibun pastor alor kini ki khubor ki bakodor ki bangi dio sngau hagani ka por ka menta dene ka por menta pat ngin yo sngau no ye ka jingluai na ka KGP is not sabngi standing koya te kumta ni ka por ngan sungma ban khot ye ki bakin sungma ban a ye ka jingluai hagani ka por ka menta Bangin yo ending na uba de
Dagni kapol bamantapan ngan sngum haban kerpat it memesan nong sej I belong trishral jong jing seng sabla ke business samngi in sung baban bu ha jing duai rogani ke benta baro ke yoban bendap Tungin ya duai. Kokpa jungi ubaha beneng. Ublay ubadap ya ke beneng sejerong bat ya ke kendo setebian. Ubame yo I bat metip yengi habangi don hakani ke jaka kentang. Bat metip ro yengi habangi pendap ya kani ke program ke bakar pang jong ke jinge sang samla ke jepis not sapngi. Hakani ka sngi ka bakar pang kabangyo ban rakhe ablay ba bahab ba isne ngi aingo yame ba mladon ringkat bat ngi nado menne mangisdang ya kani ka program bat hado kani ka por ka bamenta ongi aingo yame kan tribe memji no ikisin jam jaga jm jongi mladon ringkat ya ka tayo hi barok ka wei ki jing rakhe ka ba pher ke banglayo ngi aingo ro yame kani ka step namar ki jing doring kat ke jame hakaba me penla ingi bangin long kumne kumbangi long Ngleos ngau kain turai ya ki kubor ke bakrau lingba ki jing ruai lingba ke jing slok na ketien ke jame ka pen long yengi kain turai habangi hakini ki sngi ke badap tar ki jing ke jing ele bangin yo bor bangin yo mensim wat apreng kani ke pandemic ke badang don haduk kani ke klemat ke bamta turai baba isne ngi duai ke jing doreng kat ke jame nang nesha khmat ki jing ya lenti ki jongi ya ka bang nemla ban tel pa ke ke ban jia reko truai ka khubor ka khot yengi bangin
Yale aturai ban yo e kata ka thong jong ke jing job bangin long re ki ba khana dakar ha ka nu ka kam ka bangin don ha ka jing trai ka jing ta ka jongi ha ki tien ki thle ka bangin kran ha ka riam ka bek ka bangin de ban phong bat kam jura aturai ha ka nu ka benta jong ka jem ko trai to ya rap yangi bangin long ki ta ki nuksa ke babha bangin long ki lat jing kerku ki channel of blessing na ka benta ki way pat ki para samla ki ba don ha ka hapo ka jinga sang samla jong ke KJP assembly bat kem jo atrai hapo jong ke jinga sang samla jong ke KJP sinot sab ngi hero bat ki balang ki ba fair ki ba rakhi ya kan ka yu sunday menta usnam atrai bi e ba isnai e tu pen kentang yangi ya ki benta baro ki bang yo ban pendap pen kentang ru ya ka jing em jongi ka banang nish khmat ka bangindang hapan ya ling bai ki jing e ya ki rai dam ko trai kem ba mala judon ringkat ki por ke bela no baro ngiju ap khmi lenti ke jing rap ka jame kemamela don ringkat ken truai ki kontrol melanga truai urishal o menmet urishal ding urishal o meski urishal ding menmet ubamen ya lam lenti kat bangdang ya ceprang tolong ro mame atra urishal o yangi hakapor meski urishal ding menmet kat bangdang ya atrai wada prengan ke pandemic ka barang ngidang deban ya lingba ngidwai ka jing doreng kat ka jam ka intrai bi e ba isnai e tolong mame ka kut bas kham tolong mame ka kenro ka bas kham bat ka sti ka bas kham yang iki samla banginem kelon syaka diang ni syakamon re bangin taubat bat kata ka thong kalong banyo atrai ka kanan beneng ka bamelakular na ka benta jongi kerku ablai ya ki benta boro nya aingo ya me bamela doreng kat ya ngi kino ket kamboro nado I chairman Reverend chairman iba alam mi kani kajing sang oi ai ngo ba mela penyo ai ngi khubor ka bakrau lengba Reverend rap sang ablai kani ka khubor ka bakrau kini kajing ruai ka bakerpang naga standing choir jong kajing sang samla sinot sap ngi oi ken rat kajing ruai ka bakerpang lengba syakri jame Reverend Mr. DF Riwan ablai ngi duai ba mendoreng katro ya ka por ka basak jong kajing em jongi ngi IT bat ngi bo ti ha ki sang ti ke jame tos ngoi ki jing duai jing to map no ru ki ringkang ki palat ki bang jipen ngosi eme namar bai kini borok ngi duai ha kerteng utrai belong no penem jing Jesus Christ menta ba hala kertaru amen Ashwa bangin penwai no ikani ka jing syakri ka jongi hagani ka por ka bamenta ngimla klam me pen pau ka jing khublai be ka jing sngongu hagani ka por ya baro kinong shimenta hagani ka jing seng hagani ka step jongani ka sing wa kraw jong ki khon samla ka youth sunday jong gani ka snam arajar arpuwe Yai kublai kerpang yai miss Ivan Rihun Sinshan. Ibelong ru isasishan jong ka jing sang samla ki pis not semngi. Bila pulih ne ka kting ka jong blai bag bila bo ka jing duai. But kerpang ru yai kublai yai Mr. DF Riwan. Bila yo hapade penyo apdang jongi ya ka kubo lembaga jing duai. But kum jo ru ya ka jing duai ka ba kerpang lengba Kes not standing ko ya jong ka jing sang samla ke jibis not sabngi ke jongi ti to blain kor khu na ka benta ke ne ke benta ke ba pila ai ha ka ni ka por pe ke jing shimenta jong pi kan long ka ba ke ke jing kor khu ka ba kraw la ma jo ka ni ke jing shakri bat kum choru ya baro kat ki ba sha skor bat ke ba pet ya ka ni ka program ha ka ni ka por ba menta bat kerpang ru ni pen pau ka jing sngongo ka ba kraw sa shisen pat ya I Reverend RR Rapsang ibala penyo angi ka ni ka khubor ka ba kraw ai ba ka ni ka khubor ka bangila yo ani ka por halo jing ni ka team ka ba ka jing sang samla ki chbi assembly club ki kristan ki ba khan adkar ai ba ka ne ka khubor ka bangila yo kan long sha ka jing kar khu bar ka jing pan thamai bor ya ki khon samla ha ka balang chongi bat hagani ka rikasi jantia ka ba eat ka jongi ni pan paru ka jing khublai ka ba kerpang yegi khot jong ka program management committee jong ka good news tv jong ka jing sang samla ke business sabngi ka jongi bat ya baro
ke belai rap par ibadan menta nak menta ban penbit penbiang ye kani ke program to belai ke jingsuk undonon kat bat phi to belai non pron kami phi malam baga sap ke phong ber phi ai baka neka baka kham tam kani ke por ke ba menta kani ke snam ke sngi ke ba e ba menta ngila ban shakri yo belai lengba ka jing trai baka sap ka belai lo ai phi to belai kor khu ha ke jing em jong phi ke sngi bar ki por baro ke banangwan ba bidala ban shakri yo belai hai benta ke per jong ke jing im ke jong phi bat ker pang e ru ha ke ni ke por ba menta ngi pen pau so shisien ke jing sngongo ke ba kraw ya ka balang presiden put mauri hang ni ke ba sha sngob ha ya ka jing sang samla ke pis no sabngi ke jongi ban pen long ya ka ni ke program ke ba ker pang ha ke ni ke sngi ke ba kraw ha ke ni ke snam ke ba menta di to blai ngim don ban ai le bat siu kliang i phi kum ka balang ngi ai ke jingkur khu ko do bo blai don ka ba phi kum ka balang ki nong sharai jong ka balang ki pastor ki teman besan ki long ki me ki long pa ki khon samla bat kum ju ye krem ping stan baro hapo jong ka ni ka balang bat kerpang ru ha ni ka po menta na ka liang jong ke jing seng samla ke chipis not sap ni ngai khubla ya baro ki khon samla ki ba po jong kasinot pat shabar jo put sam jong snot bat kari ka si jan te ka ba e jongi ba ba ni ka snam ka pamta ba ni ka sngi ka yut sandi ka ba kerpang kan long sha ka jingkar khu ye phi ba ba ni ka team ka ba bo ni ka snam mat ka khubor ka ba na yo kan long sha ka jingkar khu ka ba kraw ba lamba jo ka ni kan yo sha ka jing pat thamai bor bangi long bangin em ha ka ni ka thai ka ba em ka bangi em manta ka ba thai ka ba kan riang ba ka mum top ka ba ka thai ba shi bon ka jing e ka bangi kan do bangi mat ba lamba ka ni ka khubor man pen pet ki khmat ke bakin jaman sim jangi bangin yat da ka bor man sim ke jong blai ha ka takalti ke bo blai un sham sungba to blai kor khu yala ke jong ke jing sang samla ba ki khon samla baro ha ka ri ke ba e ke jongi khasi ba chantia to blai kor khu ya phi ki khon samla bar kum cho ru ma ta ni por ke jing khu blai ka long ka ba ke jingu bar ka buram ka long yo blai wala sha yangi wala pleng jong ke jing e ka ba kraw mai jing don jong ni ka pandemic hakini ki shisnam shitang tam ta ke bangila ja roi shamla khanglat yangi ya ka bangin jo kum ke ni ka lat ya ka ban shakri balamba jong ni ka jing shakri ba kum ni wa pleng jong ke jing e long sha ke jing I man sim do blai na makata uni dan kat bat ngi kum ke jing sang samas not ke jing sang samla perstri ke district bat ke balang bat ya baro ki khon samla bat ke Pakistan baro hagani ka rig ba e jangi baragi we rukum chu to blai ka jing suk unkur khulangi baro lengba jogani ka jing shakri ma jo blai na ka banta ka buram ka jongu amen ngen penwai no yagani ka jing shakri jongi hagani ka por ba manta badin ngeni ruai yagani ka jing ruai ka ban reus pa lai phuwe badin jong kani ka jing ruai ngan singub haban kerpat ya Reverend KB Snaitang, he belongi executive secretary in charge, jong ka jing sang samla, ke jongi, bain ai, ya ka jing ker khupan wai, ke jing wai, ke ban, ndreu spa lai phuwei ke baong, shipai ukres ka kamanta ka dawa, utrai ngi barok ban trai ulapha, ke balang ban trai, kerteng jung ban pla, hapertai badum dap jing thala dongin persang ki kam ki ba kraw na kamantau blai to khamilanti ki kular ki ba kraw na uhi ke jingwai ke ban reus pa lai phuwei tungi sumha bani yang lang baro Pai ukriska kamentaka dawa utrayangi paro bantrai ulapa kabalang bantay kerteng jongku banpla hapertay badung dap cingkala Yaki kam ki background like a pen
พลาชาติใจเป็นเรือว่านาปกกินภายโลจิงสุบันไอหาประเทศดับจิงเกินลาได้ดังหูจิสูจิงอึมกินโยโตนินเปิดช่างอยากกิคำกิบาครองนากาเพนตาอุเบลโตมีเลนทีอยากกิคุลาร์กิบาครองนาอุฮีNamar Kristus kapalang yang mentah kan bapor kadang donwan angin puteng Tongin inok ka pertay bacing Sopam Kijing ke baro utray unweng Tongin Persyang Yaki kam kiba krom na kapen ta ublay tot mi lenti Yaki kulan kiba krom na uhi Nye de peluai Atau ai pakajing ai kabadap kabaslay kajong utray panumpan iyam ba i jingi bolong u Jesus Christ kajing ba kajong blay kupa panabom jukut lam na kajing slok kabari kabatingan ka open side bo kajong mansim bakoy tu kanilai kajing kerku kablong way blend wa syong sa syong dap hai lamban ngi kom ki kon samla jong ka kajpis na sami ha ka assembly bro ka way hoi lam ka blang me hang ne lembat ki kubor beliau lamban ke sin bau syakri jama mat kumju lam kiringet ku jameru ki ba mane ki syakri ke bai rot ba penan buramnya ke keteng bau blai ke badan kalang satlak negeri ke pertai nadu mentab la kataru amen